I khublei ïa phi waroh ki paralok kiwa sngewsuk wow ap ïa ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsngew sha phi, wa viral i video wa dung u wa muai kiad pynda o ïa o de da ka tari heipor wa chad Holi ha Madhya Pradesh. Te ton sdang ïa ki khubor. Iwi ne i jia wa phylla i jia wa sngewma, iwa da jia ha nongbah Madhya Pradesh hei wa da em u bru u wa da muai kiad, da dung u pynda o ïa o de haduh wa ïap, heipor wa chad ne leh ston u da ka tari ha katu ka sngi lehkmen Holi, ha Indore District ka Madhya Pradesh. Ha i video iwa da viral, ute u bru u wa 30 snem irta da ïoh wa ksoh u ïa ka tari ha kti u, dep te chad u ïa i sur heipor wa muai kiad. Dei wa mut wow pynïoh style chad wa pher wa pher, ne leh ston da ka tari, ute u bru da toh dung bakla u pynïa o de sosien, wei da tip u wa jia kamte du hadien wa mih snam na rupa yong o. Hadien neite wan da ïoh iwa mareh kate ka kynthai cha ute u bru wa mih snam, u wa da liboh ki cha hospital. Katkam ki report wa da ïoh, da liboh ïa o cha ka hospital wa em chajan, ha kawa da ïap u neida wa jur wa mih snam. Neiliang u Sub Inspector ka Banganga, da ong u wa da ïap u bru hadien wa da pynmynsaw u pynda o ïa o de da ka tari, heipor wa lehkmen ïa ka Holika Dahan nin ka sngi. Da register ïa ka case wei ka takit wa pynïaid dang lai ko chakhmat. Ite waroh te wa leh ka kiad se, neibhah heipor wa dung u leh mem u sngew u, wei da tip u du hadien wa da siat i snam na rupa u. Ma dei wa muai kiad u tajan, mchad mleh ston hi u kamte da ka tari haduh wow poi cha u pud wow duh ïa jingim yong u. A kamni se wa ong ki waheh, ham shu ïa go. Te du kini donhi, khublei chibun.